jing lai loi namar balai Lembau Adhar ya belum ni keceng tep napa Hyderabad napa Telangana napa Delhi na Mumbai na Haryana na Goa gila yalam kelang hak budai ba kecing dan jong ni Adhar menta wanda ka wei pa ka kenten hak tin hindi gyong Adhar hak tin parai gyong the facial recognition technology kata kamot kadata jong abat jong pi lado ka dor khamat hado ki sumprakti hado ka med hado ka ai barok han menta ngilalaban wat ka basok namar ka don ka perthai AI tang hapo ka mobile lalaban wat ka keteng jong pi la ngila ling badwadar pidan pisakan no apa account ro na sok panlap ling ba wadhar na pida ling ba ka bank account ken mapa dai na kata tau ba ke jingyang hapok rensan jong ni kum ki pai ba nang songsnong jong ka India hapok ka jela Meghalaya ni yang na ka benta bandawa ya ke jing lai loi ka tum ka right to privacy ka hok jong ni bangin long kita ki break balai loi bangin nam saban pengbor ya ke jingyam simet jong ni ban tiplot baro ka constitution jong ka India kapalang ka riti sensar pat ba jong ka India kala da ban ong lupa ka hok bangin im lai loi ka hok bangin sensar ya ka jing im simet ka jongi pat ka hok ro bangin yai hapo ka India kapalang ka ri sensar pat ba klan da sa penbor ya noi noro Sibon di kenten lari ikran nuru ka artikel khatsan ter hadu khat kendai hadu arbusau ki artikel lari pupule pinsalab he minum maban batai lu iwei pa iwei handai ka ai ka bangi ong hani ka por bangi sel tu sai bangi wan ha ni ka ski ka mamenta ni de ban dan ro ka ta ka mense bangi ai lo yo play nang bo nang thao ya ka bau na ai ya ka ni ka ski ka bakar pang walang ilayo i ya ka jing tho hapdeng sansi bagi pajak kin sa pendik hapdeng ka jinwan jokal air bo slap handai menta ka ski ni yo ya ka ni ka jing lang ban pelang da ka basuk